Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Jayau Erngio Transport Society ni ka Jets 24/7 kala pelat patba ya ka ambulans kit nongpang bat ki e-scooter nak benta ki baduna ka yok kakot bakin la ban kamai. Haka ni kasngi lawan ban pelat patba ya ka ambulans bat ki te ki e-scooter do MLA ke North Shillong constituency uba adal bat nongrum haka jinrin kat lang UMDC ke constituency uba Danzel Chen urang ba dong bat rang ba Shillong Jayau. Uba adal bat nongrum ba ajingkran haka ni jingalang ulaong bakum ki khun samla ngidon kam ban penkop yala de ka nongrim ban Shakri om bangin Sha Shakri. Ulaong ba kani jingle ka Jets 24/7 kala pen ida ka kam ba ki de shisha ki khun samla ki badan shisha ka jingkit kle ban kentiu la ki jong. Uba adal bat ula kenturu ik baju badan kam ni ka kentien hari la jong kat bamon hendrei bahari la jong ngidon kam ban yeng halaki kchat la jong. Shu ula banjur ba ki khun samla kinong sengkam la jong om ban shuap tang ka kam sorkar namar ka kam sorkar hakin gisngi ka palat ban yo namar kata kalong badan kam bagi samla kinon ka jingkit kle bagi nong kinong sengkam la jong kum bagi samla ki la seng ya ka company la jong ka Jets 24/7. Shu ula kenturu ikinong nya arshaka ka Jets 24/7 bakin long ki baya ya ka rukom ku babet ha bagi nya iki arshaka bat bakin long kenuksai ki be ki banya iki kali arshaka namar ka jingklem akor kinong nya arshaka kini kisngi kalong ka balapalat. Aku akan penpau ni de habri ka ambulans syalian kamon manis syalian ka dia skuti aku akan keren kini de mari ki wei pat ki pai ba penong kami ka ambulans haki artali jemut nakaliang ki try kinum dei ban bu yo business sakmat mo lagi ban bu service sakmat ndrei kadang ibu patang ka service ru klaim ka business ru kanum long kadang ibu tang ka business ru katarukan feel maka ambulans kadai ka banikong kadai service dengan ko apan kentu ipai ba penong kamru kin sotu namar ki try ba penong kam ki ambulans kalong hectic bahai ki mereka permi ka bai maintenance ka bai driver ka bai petrol tigen sotu pat la ka jong kamram man ailat eki ru kin bu service sakmat kin bu ka business hadian aku apan keren ru apre ki scooters kumang lei ka jenglong indiscipline jong ni ki arshaka habaro ki benta jong ka social long bat ki we pat ki benta nangai scam baka Jets 24/7 kan pen i kan uksa baba kin long discipline ki riders kin tip hangno bade ban simpas ban overtaken bat hangno ka spot ka bade ban simpas lagade nakaliang kamon ngamut kidon ru ki bam tip ka ban nakaliang kadiang ru ki simpas mo ki ya wrong side wrong ways kani ka ban wanra ru ya ka jong risky ya ki bade ki pai ba tingi ko aru ba Jets 24/7 kan long nuksa ban peni syaki wei pat ba ki wei pat kila ban syanya nak banta ka jing syakri ka jongki ba pinai ni kan menaru ba ya ka ambulans ba eksekuti la polai pai ba hani ka sini Jets 24/7 lumba ka jing prat lenti abalong ka themei abala bi shwa yaka ka jiao Erngio Transport Society abalong ka dawba bunya lomlang hani ka por kuno min saki yak jing trei sitong ka jongki yak jing IT minot len ladi ka jongki apan pau ningkong ka jing sumu yublei ubla play kani kala berhenti idei kijing thau ke ba khlam u ngi nomla bani ni sotu namar
Lalaki ki ke bangile kum ki badan hanya khamat ka ambulans pat kum jo ki scooty ka bangi supply pat ba ladama ki kilaban kelalong ka jingker khu na ka benta ka jing syakri para brio kan no tampat yang palingi wei pi wei mungkin kelalong pat ka jingker khu ha ka jingim ka man ka sini man ka daw ka don ka jing paket mau ba mga mangi wei pi wei rang idon seta ka jing i ya ka kam ka bo blei ula ben set ha ka jingim jungi ni dong kam mat pen kup ala dia ya kata kau nongrem ka basai bangin syakri om bangin syakri ka jets 24/7 ka pani ya ka nuksa basisha kilei syaki khon samla ki bangi dia ban ai ka jero kalau pen pau ta ka jingket kli namar ka jingket kli ka jongki kama kamoto ka bangi lai kentiu ialah kijong ngasuan pentin mau lembah ni kerensan ba lembah jongpi ki press and media ki parlok ki ba lembah jongpi yon pen sapriang ya ki khubor shakeleng saudong na khot mawer kum unong mi khmat ubadon ke jingkir kli responsible representative om tangjo constituency ndai jong ka chai panriu aku aban khot ya ki khun samla okin ino ya tu ka sur ka bakiong hari la jong lekat bamon ngi dong kam pat panong hari la jong ni dong kam ban yeng halaki jong kijan ka jingong jong ki katu kan ni ba hari la jong ni lekat bamon ka penslur ya ki wei pat Namar baro kum kijing tau na juang ini kentien baka dei kapor kapang ini keren ya ki para cai benrio kapalong ki community ndai ka donru kapor kapang hap ni keren ya ki humanity kijing im chonong brio namang idon la jong kohok imla ang perkai ni ta kohok wat ngai di simet na borom kung mga long banganong compromise ya kanong rem na sungu boblay ya kersha ni hadu menta haginunu ki benta ka jia lenti jong ka jigim pan nga hikai ya ki weipat ki bamlay ki chai panriu jungi what sedang ban encroach sa kahok ka jungi umada fi encroach sa kahok ka jungi komot makajing sup ka nung don kani kade gawai ka mga kuwa kanay kajing kublay kerpang ya ka Jayau Air New Transport Society dalam rekat ke 24/7 sisa nilai iba kentien ke jongpi kalau rekat ka kam dia tangkat kentien tar 24/7 ni service ke jongpi hakaba saudong kiong bomdon kam reu blai ula thaw yang abring iwong khele chha parthai bol ai ki ki kijat ni dong kam yang chi kijat kam dei shu ka por ban ong ba ngin khimi len tisa ya kam sarkar government job is already saturated. It can no longer provide government job for our beloved youth. Ino nga siyo. Educated youth, kini educated youth, kini drop out, kini nang kibla start, kibla don kekerdan, kibla biang, kibla pun iya keduksa, makin seng juga kam. Ada kini kila boleh kiwe kimla. Kali kapor kaba minum suhun sa ban sulong tang ki job seeker le haban long ki job provider haban long ki job creator haban long ki job ki ban generate employment ni baka ni kawai na playing company smoke low smoke sarong baka 24 jets 24/7 jets ka service ka jongka ni smoke sarong ba ka company kami nang ni napo ka jela ka jungi undai na ka wei pa ka jela ni dong kam dia keren habashi habashai kumangalong badon ka por namar baro le singira bandon ru pomut kia mali
kita kemudian ke rolling dan position dari baru ini sekejuk katong ban powder ban sindor ya kejelah komod kemudian ke por mengikum ke position bangin opos dengan persya kemudian ke por menyerok dia ni ke por nak kuat buku jingkeli kan ya respected Deputy Chief Minister Mas Ngau Balang dahar menbang alai kendu bari halor ke isu jong ke jets 24/7 oleh ki ailat ya kita ki on license bakin le business hani ke jelah ke juni ngan perken mau biang baka jets ke jia khon ni jong ka kam dei baki wei ki riders but ki wei pat ki riders mereka dei kawai ke company but kawai ke companies kawai ke aggregators but kawai ke aggregators ini kau masuk tu kata barabang lakli nei manakani bang kedu marhamat yong ba la pelanjut ya ke pamit kepada ki pau teli ki pamit ki berangsa hapo ki department baki dei ban pelat haga bedai baki ki allotment order ni dong kam ini ke allotment order Kloy immediately aku akan send ke clear message lemba ke media namar kum usama kum unomi khmat uba hol adon ngalong kumi kpan re ngalok mensip jonga kalong kum samla ka por ka batai bakadon ka por ka bang hablong kum mensiem le no kadon ka por hablong kum mensiem seng malang na ka banta bung yo ka hok kum nongin kimi dan ti bai khon samla kin ya dan ti ka hok kumlongin kiminti bagi samla kini ayah kelenti ke badai lada kum ke government ke beri balong ke promoters ke kelalong penban demoters nasausi lajan khadwai lajan sisnem menta ke allotment order kadang saput balai hatu kani kadai bapikwa bantan yaki kani pikwa ban kentiu na yaki kani kalong ke jingkeli wala da government ka ailat ya kini ki illegal operational aggregators habre ni taxis kini ki bite taxis kalong baka government itself ka encourage ya ka illegal ya belum bean ka government mga nong mikmat yong ye ki khon samla ngem don kam sarkar khiyeng jo ki kijat mereka dia ke duty jonga kumnomi khmat ke duty jonga government bahkan promote yaki bahkan demote yaki aku akan send ke clear message ni saya syong perkat ke beli banle na ko betak hok compare larang ide ban downgrade ya ke status ke jongi nomor ke bangdong kam perkat ke status ke de jog jela ke de jog samla ndai ke status jongi simet kumba kekentian aggregators ni hablong ru imat agresif berperikongo ya sarkar laisnem layak lenti nil ailat ini ki kiwei pat ki aggregators ki bampat yo license bakin operate ya ke business ni hatu la bansha hatu ngemi ya ke jinglong unsafe ya tak jibom sengan hani ke celah ke jogi ngaku apa ken mau biang ya kini make comments ki comment sector ngamdon por banyak keren begitu snayap ban jubab ya kitu ki unknown name mo beli ki fake account ngamdon por bangan jubab ngan jubab dak kam pigong ki 24/7 ki chats penir ka kam ngina balei ada ka sarkar kam lei kloy ha ka bedai pat kan dia ki issue ban plan no ki allotment order sosngai ki khon samla nalo mata sistem kin apsa ya kakam long sia masu sarong masu red lu abang asa invite ban pois kini ka launch kini program ban launch kini ki ya kini ka ambulance ti ka ambulance kalong kata ka lifeline mo lesi ka ban wara ya ka jing sumar nagi tliwing ngani nagi man ki ying ngani sedien lamba kadingdan jo ni ka ambulance ti nibon kelmaru ba habaide ba kot khia ani ta ka health care every second counts mo tin paring yom mod kading slam ka difference
jong kapor kelak menyelam cakap jing sosi ngelak ban safe ya ka jing di kata de kwi ba lesi ngiri benya kede kwi kita ki iu ba bat kangiru bat kwi ru kalong ba kini ke ambulance mo kalong ga kaki burun kam ham ta ba ngidi ban increase isu regila ba lesi hagawi gesni lesi ngila poi kabor kadi ga priority jungi ba ya education but ke healthcare hi kadi number one priority jungi lesi banwara ya ke free and affordable iki dawai kam iki beduk besuk kata ri bulan kam ya ban penklan iki PHC iki CHC ru kata ro gawe ka ngaso ba ka bulan kam ya pat kumong menye ba increase ya ki ambulance Mbe tanghani asor ro ya si asor mo gila ya bon kita facilities hari kum sunong gendong ngasong idon kam ya ba nginang penbun ya ki ambulance khang ba ya si gila menyelam dia menra ya kajing sumar kham jan ya gini kham sem jinja di si nganumbunya tan di aku ai kublai sesisin ya kani society mo kani society come up ya kajing kala bakan wan hari kadi kata kajing kala ni kata kecil kam bak kia long confused kia abi day kajing day apren ka jia area transport society but ka jets 24/7 but you yo let's say pim tip you e abi day bak dia ngayeng kumu president jong ka jia area transport society ban pinshai abi day bak dia masukwa ban pim tip ba lingkong lingshap Yasdang ya ka Jiao Area Transport Society kumshi benta ban Ïarap ya ki kon sama ki ban kam dan jam but ba in organize ya jong hakawai ka benta hakaba ya nyawa ya ki la kilenti kuno bangin yo kakam kamai kakaji Habede ba kajing day ba ka Jets 24/7 na ko man pinshai pi ba ka Jets 24/7 ka day hero ka ba mi na ka Jiao Area Transport Society tang ba kibre ba penya ya ka ya ka Jets 24/7 ya long ya pair I don na ka jong ka group ka society